shiliang wangi day ban poi lieng day ban king Lyngba duriaw jingkut bemti Ngin khlem sheptieng Haba jingat phyllung lieng khih kynsan Ngin sheptieng eriong Jisu don hajan Wat sheptieng hapdeng duriaw Nongpynim iarap udon syndah Wat sheptieng to kyrsiew to ongko Kynrad yang itu an iarap Kynrad Ngin saya synran shiteng duriaw lawan ka jingsngewdiaw kintip ka jingjia